ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Hadim belami kejing keno niki kattu kat ningut kiri orang ba bakisnong kamshim nale AA halo kejing ya lenti ke surok folin nak telong jang kesnong umroy madan kedor ba snong jang ko umroy madan ling ba orang ba snong uba LB Makri kala penshaj ki pait ba bakador ba snong klale ik badan kam nadu usnam arajar pholai dak ba pha jing tho sha ko office u deputy commissioner kri boy bon tu klar lem nak bentaban penkendria ek surok na telong ba udi siru la pha jing tho sha ke NHIDCL bakan le ik badan kam kum bakisnong ka kwa Urang basnong ulong bagajing keno jing kattu kan ningut kirang ba ya kasnong gade ba bakla kum taw la kerpa ignong snong bakim de ben sngut bakla namar bagasnong rashim kya bakla le ek badan kam kum urang basnong lambat kini ki parat khat stip komiti darbar snong jong kasnong rabadan kajungi kabede bat jing ya lek kajungki ya kaban penmi ia ki social media menen kesengi nakaliang jong ki pajba nong snong jong ka snong Ramadan dan nakaliang jongi ka berwar snong hi hakabide bat kene kam ngiladap ia kabannya lekbu ia ki kot na ka benta ia ka ban penkendria ia ka tolong jong ka snong Ramadan ka jongi ka badan akabayat ketika forlin na ketika jaka ti nakaliang jong ngi kum ka darbar snong hi bat ka stip committee hi barok kowe ngilaya don ya kabangin ya bu jingmut ya kabangin litbu ya kini ka jingtho sa udisi knang ya bakati ka surok ka bawan na kate ka tolong ka jongi ngi kerpat ya ka office jong DC hi baun pelat ha ka bidai bat kate ka tolong ti nakaliang ka darbar ka jonga hebat ki executive member jong ka snong ka jongi haka arfly terik ngila ya benai bak hatwe arjar arfly ngila dep ya ka banelit bu ya kani ka kot sa audisi bat haka siterik jong benai bak hat arjar arfly audisi lo receipt ya kani ka kot ka bana kaliang jong ka snong ka jongi ngilit bu ya kani ka jingtho na ka bantai ya ka ban penkria haka bede bat kate ketulung jong ka dorbar snong mroy madan ka jungi knang ba ki pajba kin khamsai bat ban snuthu ngidon ru ya ka ban pensai haka ni por lengba jong ka jinglik bu komplain pat na ki rong ba ki ba don hak po snong ka jungi sa ketika office jong DC hapo nong po te nakaliang jong ka jong DC ru ila pharu ya kani ka jing pentip saka PNHIDCL bat ulah pharu ya kani ka jing pentip saka ni ka office na ka bentai ya ka ban penkenria ya ketika alignment ka baya hab ha ketika tolong jong ka dorbar snong Ramadan na ka benta ka jing ya jong kani ka forlin ka bamenta tenakaliang jong aku urang ba snong hi ngamdon hi kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka benta lada kawan kanwan na kani ka surok ka barim ru ngi nakaliang jong ka dorbar snong ngimdon ni kano bat khamtam ru nang yanga balayalam uban yalam ya ka snong ka thau jungi balada kan yai na kate ka alignment ka bat mai ru nakaliang jonga hite ngamdon kano ka jing persa ha ka bidei bat kani ka kam te bat ngada ai publi ru ya kibor pun yai jong ka district nadu DC ki obsar ki bidei ha kate ka kam ba ngilayo pediang ru ya kini kot nadu ka siterik benai bakat arjar arfulai ha ka bede bat kani ka benta ban penkenria ya kate ka alignment jong kino ki bom sem lasnyu thu bha ya kani ka benta ha ka ba ka don kum kani ka jing complain ne kum kani ka jing mi ya ha ki social media tengah kerpat iki pajba nong snong bakin siu bha ya ka ba wan sangi ki nong elam snong ya ka ba nginyo ya ka ban phliu jingmut ban pensai pedang jungpi ya ka ka ba ka dorbar snong ka stip committee kala tre kala le ya ki kam ki ba na ka benta ka imlang asalang ka jongi
i upat ba nong song snong hi barok kawai te nakaliang jonga ngasu pen paus ki pat ba nong song snong ba om kumba kite ki rurong ba ki baladep ya kaban ya pha ye kini ki jing tho sha kite ko office ba ki ong bangi klem le ru em ha ka bidei bat kani ka kam te nakaliang jongi ni pen sai sapi ki pat ba jong ka dorbar snong umroi madan kham tam te ba chenrang khnang ya ka ba pin su thu ba ka dorbar snong umroi madan hi ha ka jingelam jonga kum rombo snong bat ki bat secretary bat ki member stip committee jong ka dorbar snong ka jongi ngilat banle ene ka kamna du snem arjar ar fulai bat ba kini kiri rong ba kim don pat ya kata ya ka ba kinwan sa ka snong lane sanga kumurong ba snong ya ka bangin ya tliu jingmut ha bde bat kani ka kam kila suya le be ya ka ka ba ki don ka jing mut ka jing tmu selandet nakaliang jong ngi kum ka stip committee dorbar snong mroi madan bat ngis ngukya ha ka bde bat kani ka kam na ka benta jong kani alignment ha ka bde bat ka tulung jong ka dorbar snong mroi madan te ngi kerpat ru bai ki pat ba no song snong hi baro bakin nom su thu bakla ha ka bde bat kani ka kam namar ba ya ka ba ka snong ka jongi ka don kam bat ka ya pendon kam ya ka te nadu ki por ki ba ngangam patlong kumurong ba snong la kumba si khatsan arpo snem menswa ngilayo ka te ka tlong rongkat ka jing ai jong ki trai jaka ki bodon ha ka te ka jaka ngi dai kuble ye kiro bat kham tam ya ka ba ngi kermen skam ro nang ni skmat ba ka ni ka tlong ka jongi kanom du hi lada ka te ka surok kala banyai na ka te ka jaka lane la ka long ha ka no kom ngi ngada ai ro ya ka jing kermen yiki pat ba nong song snong bang kim dei ban singurit mensim bat kim dei ban don kano ka jing singu dukha ha ka jing jumut jing perkhat ka jong ki na ka banta jong ka te ka ngi long ki breu ki ba ya pe ya khmi ya ka ka babha na ka babha tam hapo ka snong ka thau ka jongi bat ngim dei ba ngi su kwa ban subat jubor lane ngi su le don bor ya ki kam snong ki bede ha ka imlang kas alang jong upat ba nong song snong bat ki revenue mah ki belaya wan ha ka khandai terik ha khandai terik men tau benai tingi ladep ya kawan bat pe harangkat ki trai khendeu bat ngi ki member snong bat ngai rong kumurong ba snong ya ka te hi ka alignment na ka surok bat hadu bakot ka tulung ngilaya pej hi kadon hi kumbasan pho metar san pho tam namar ba ha ka jingi penbe ha kata ka poru nakaliang junga kum rumah snong ru ngala ong hi tu ki buan sim ya ka alignment balada dei sisa ka ba ka sus ka jungi ka kadon ya ka jingta te nakaliang junga ro ngadon ka jing persa te hadin kata ba jit mo balawan ya le ya ka alignment tila pen i nga ya kata ka benta bat na kata ka pen i ma i bat hadu ka tulung kumba sanpon rupo metar kadang lai ngila perkhat banle ke babhatam po usnong kathau ban ngida donru ka jing yesong natu usnem arjar pulai kumbala ong deirang ba snong mene ba ngim ap hadu bandawan kita ke revenue ni ngi maria bana hadin ngi jing tip bakan sangat naka tolong umbam umdi te wut ngilaya song da ka stip committee ban ya kren halor kani gamat kedep nang tang ngilara ya ka siti ha udisi hatu ka por udang bat sar arpit upadia langam bekla te ngilalira ada katu isti ngom orang basnong gitu gitarik balabu dorong basnong bat klempen slem nang kaliang bisi receive ha ka sitarik manai bakhat ar hajar ar pulahi bat ha ka khatsan tarik ulapan poi sya ka snong ba ula depa syaka NHIDCL ya kata ka jing pentip ya ka ka ba ka dor bar snong ala dep ban tho te kat kum balaang dai rang ba snong na kaliang ngi kinong kit kam snong ngi habut ya ngi hab belong ki barenti habaya bat ya kam snong kam thau te kum ong rang ba snong lada kaya na kata ka existing ka barim ru kata ka tulien kum bangi tip menta kam lelehi tela da kaya na ka ba thamai kata ka alignment ka bagisim ro amlelehi te habakala laj hi ya kata ka property jong ka snong kum ka umbam umdi
la dep ban yakren ngi langsung thu bakal lalai lupa ka klem kamde baka ya na ka umbam umdi te ka syong sa kita kitrai jaka ki baydon jaka sata lakin ai ne kim ai kata ta kitrai jaka wala ka ha makna hapo upu usam jong ka dor bar snong roi madan ro na ka liang romba snong ite umla he ban lek khang persya ya kita kitrai jaka tebat ka bas ngau lengo ya ka dor bar snong kat kum ka jingmi hnen ka singi ha kita long kubor ba bala keren hi bala lam khamar ro dai ba CL mashiring ban iba timar banyak bala keren ro ba kita ki bakit kam snong kimdon ka ek ro ka bakila le hanrei ki klemwan shwa ban ya kendo len ban ya mir jingmut kum kiri rong ba nong song snong ban ya keren bat kita ki badi pet dikmi ya ka snong ka thau ki klemdon kanu ko ban wan ban ya phliu jingmut kumno la le kumno ha ga bidei ba kani ka alignment ban keli ban portho ya kita kinong kat kam kit kam snong lendet kumni kalong ka ka bom wan ra ya ka jingbha ka jingmiat hapo ka snong ka thau hi barok away but ka bak kongsan hi kalong ba habaladon urang ba snong ladon kita kinong kit kam snong kata ka jingtho ban ai sedisi kila te ban ai shwa wat cha ka dorbar snong ro lada ka dorbar kam sim kam hadin baki ai kidon ka hok kum kinong song snong hanre ban le lendet kum ni kam jubha kam internet hero kam i rangba ka snong ka thau ban su bypass ya ka ka bam yaha bat kata ka imlang ka salang hapo ka snong ka thau ho ngitip hi ba kata ka tolong ki ba kin kata lada ka ja manu bam ting ya kata ngaru ngabam na kata hi ka telada kan ja manu bandu nong mangahi mangihi tede halor kata bangi saya keren ya ti thai bha ya kani ka kam bahkan long ka babet ka babyang bahkan num kata ya ka umbam di ka jong upai ba te ka detang kata hi bangin pensaya upai ba lang ba gini ki telong kubor ba ngina kaliang ka snong hi ngila le ya ka babha tam na banta upai ba kat ka bor ka bangi ngila persyang ban ya keren UDC om tang kata ban pen kenria ya ka alignment rei kumno ban pen bha syu ya ka ka bakal adon lupa te lada manta kita kinong komplain lada kiwan ban ya konsol moh ngan ban biang ya kaju kinwan ban ya konsol ka snong le se manta kandon ka jing ya keren la ban wara da kita ki bor sarkar ki bedai pet lada kan ya ka no ka jing jingai ba kanum kata ai ka tolongum kadai kata kalenti ba kide ban le lada ban ya keren swa hapo ka snong ka thau ban ya teli ka we kumnung in ya le om ban su ya khang persya ba lada kan wan nang taro ka de development hi jong ka snong ka thau te lada kan wan nang nuro ka de development hi jong ka snong ka thau om ban su ya persya kumni ba kanum wan kata ka development temut ka ka banja yangi menta te ho kan hanre na menta ki khun ki hajar ki jongi ki balasai la sisngi ka banja ngide ban yo i bat bade ban perkhat ya ka taro te ka khendiat ka long ba ngirang don pedeng ka jingi keren menta ba kumnu ban le ban pen bha ya kate ka telong lada kanwan kata kat kum ka alignment ba kanwan kata ka furlin nang don pedeng ka jingi keren te ban ngimpala ban lum ya ka dorbar ro mo namar ba kadang don ka jingi keren hadin bal adep ban ya keren lada kala bit labiang ngidon bangin pensyai pat sopai ba ha ka bai dei ba ka umpam ka umdi kinong kit kam snong ro ngila don ka jing perkhat ba ngin ai da ka jing tho sodisi ha ka bai dei ba ka ne ka umbam umdi te kata ka song ha ka bor jong ka sarkar ka ba ka dei ban le te ngi na ka liang ka snong hite lada hadu ban kata ya ka sus te ngila ban kerpat wa da ka fly o baru ba kanom ti ban kata persya ya ka te ka sus tangkat dah ki ek serba senang oblabat teng kumunong alam senang senam ajar spo jangan dan penicu ki Twitter mo sosial media nalong ru eksekutif member jongka neka bodi ka bertemai mentah ta ka bodi ka neka kam jongka alignment ya ka projek jongka forlin ka balapan kendia na setesa sharing lum di kumuwe ni kinong alam senang ngapen pau ya ka jing sngo komen hadu kata-kata nomor haus nam ajar spo ke bangabat kum nong alam senong ru kabawan genika silong bypass
ki riu orang ba ki bolong kepa ki para orang ba senong ki lek kat balak ban shift ya kene ka sulong bypass khamsa kendong jong ke senong serut senong kai kata ke jing temu ba kadon kum kata jing mut namar kam don ke safety lada kan wan ki kali ki bayat bun teliha kejuk kepor tu kumta ha tu kepor ngaten mau ba ki rang ba senong ki bolong ki rang ba ki lelek kat balak ban perlat no ye ni ka existing jong ka NEC jong ni ka surok ka bangidan menta te hamroi madan la tan kenria sa kham sarut jong ka senong namara tu kepor na sete liang kampat don jing don sam ki don tangkat tu ni teli ki sam ti hakabri pat ba kene ka alignment jong ka forlin menta ngapen pau kumwei na kinong senong uba berkat ya ka lawai ngalas ngudon bok sibun ba nakalyang jong ka DCL mo kabala sim ya ka alignment na sete sa karyang lum kawei na kalong ba kala sip sisa ya kinong senong na kajing sao accident namar ngiyoi ba kani kalan ka bamanta ka school landmark kadan hangtei ka balang presbyterian ulun sei kadan hangni ka school presbyterian umroy kadan hangtei ferendo kadan hangtei kalong kajing ma hadu kata-kata lada kani ka forlin kan wanang ni ki kena bat mangaru ban crossing ya ka ni ka sulong bypass wat tang arteli ki kaliru kelsimpor dasan 10 minit ban hap up dal kiwan ka ju upor ti south li ki kali kin wan le ti kalong kajing ma hadu rata pat chukwa ban ya thuru hadin bawan kani ka sulong bypass sangut ngi radu ki men simbriu ki bolong ki try senong bat ki wei ki para men sim ki banas sabar senong bat sabar jelaru tang nang ni na po madan football umroy hangdu hangte po da ki phongot ki ladap ban du no ya ki men sim ki bakodor ki jongki ti kani ka alignment jong forlin na kalyang jonga ngapen pau jing smo komen hadu kata-kata bakal laj ya ke jing ma ka ba hakmat na ta ki kun ki ti jongi kalawai te hakabedi pat bat kata tolong kum balap mi social media ki balak ban batai ya ke environment ki bangla ban bantai ya kata ka jinglong jingman jong kemaryang lada lej katno ke jing jengai ka la ban kata ya kita te kata insania apo ka sorkar bakan tip ndai ki ya ke ban kalyang ko senong ngiradap bu ya ka komplain kumel pau kini kinong elam senong sekamat ketang-ketang skokwa ban pau bang ada semua komen hiru bagani ka alignment jong forlin kayat na syarut jong ka senong ko jongi tang kita udah non ko beli